ki khubor ka Batisi TV. Lawan ra ashapi dak Orange Nissan Looms Hope Ho near Fire Brigade Shillong, ringkat bat ka M Crown Hotel Kendailat Shillong, ka Three Olives Restaurant, bala play nakbentaban Shakriya P, hapo ka jingada jong ka Bio Bubble Antivirus Coating, ringkat ka Cosmic Kingdom, ka Jakai lekai bapaw ha Shillong, bala yada na ka Bio Bubble Antivirus Coating, bala le da ka Meva Enterprise. Ka Joint Action Committee of Passenger Vehicle Mairang Civil Subdivision, ha ka Jingïalang bala penlong menta ka Sngi ka Shipotrik urumpang arajar arpuway, hamadan KSA Mairang, da ka way ka sur kalaray ban Khot da ka Jingïalang Paidbah ha ka khatway trik urumpang arajar arpuway, ya ka baan penlong ha Tirot Singh Memorial Hall pendeng umyong ha ka por shibaji no ophay Sngi. U General Secretary jong kani ka committee uba isayawar uliyatho, kumba kani ka kenhon kalayo ya ka jingkershan bapura ni kiseng bahalang ka kwa apat menta ban yo sngaw sa ya ka surjong upat ba shwa ban shim da ka waipat karai halor ka jingle menti jong ka sorkar jilla ha ka bayaday bat ka jingpen kiudor ya ka petrol bat diesel ha kani ka jilla. Uba isayawar uliyat ru ba ka komiti kalaray ban pelat kerpang ya ki kali ban Kamai ki badan hapo ka Mairang Civil Subdivision kenang bagi Paidbah kinyo lat ban wan yeshim benta ha kani ka Jingïalang. Ke Jingïalang ke bah rai meni ke Sngi I badon ke Jingïa ke bagai don ke Jingïa Trailang bat ki NGO sang balang ki paper ki badon nak ke Mairang Civil Subdivision mena ke Sngi la pelong biang ke Jingïalang Paidbah itu dalam meeting hak bala download ki try kali Kamai bat ki nongnya kali baro ki badon don lang bat ina sim ko igarai ba gin pan sa ke jingkershan na Paidbah babun habai dei bagni Jingkiu dor jongka petrol bat diesel. Tenang kalian jongi ni asai kaski ni don ke jingtmu ban pelong sa general meeting bahe ki Paidbah baro te ni kerpat ki Paidbah baro ki badon halagi jong snong ki than ki jongi bagin sobha ban poi ringkat hak tega jaka kabalong Tirot Singh Memorial Hall pendam yom bakum juru ada kerpat jur yagi reurang ba naki kibadon ke Jing'i nagamta kari ba kajaj belriu ke jongi bakin sobha ban mi renti ban ajing mutlem lah kinu gibenta nang bagani ka kam ke bangi pentulun cakmat kanyai baik kanyai renti ni ailat ru acai kaski ni ailat ru ikali baro kibadon na ka Mairang Civil Subdivision kali Kamai bakin Kamai la acai kaski nang ba nin la ban wara ik Paidbah sakte ke Jingïalang ka ba ngila pinre ni don ru ke jingtmu bakrawe ba ni dai banyo ya ka thong kumba ngilatmu la brochi kata kapat yang saisen di Paidbah baro kat kibala makin sobha ban pointi pasai kasni Tirot Singh Memorial Hall pendang yam bat kiriurang baro makin sobha ban yawan ban ajimut lam na kamenta kanika kam kapor bangin tulong ya ka meeting la sai kanlong hakapo sibaje na khai Sngi. Publish book.